Lympung Ialehkai Football Club kham he hakaliang ka songkhus nam kabla pelong da Byrnihat Sport Association kala poi ban cha Jingklumar ka he kabla ja Hadien kynhun ka Umtyrnga Football Club kala khuri ka nam jab ha ka jingïakhun ka phainal BSA Lamare Football Club kabla long ha ka kharat rek unai wing ha ka madan ïalehkai jong ka Lumnongrim Byrnihat kumbala sakhi bakani ka jingïakhun kala long shisha ka shongkun bat ka yakhai da perengini ki kynhun ka Umtyrnga Football Club ban ka Lamare Football Club Ri Bhoi ka Umtyrnga Football Club ya ka nam job kala mi ban ka jingsi Hadien belawai ke ïalehkai kala don ke jingïakhun pergi pai ba dong persang ha ka baki pai ba kila rung sendet madan bat kumjuru ban persyak takti ya ki dong pynïaid jong ke jingïakhun tarhadu baki pulit jong Byrnihat outpost kila haban tela kami ke Jingklumar kabla mi ha ke ka madan ïalehkai football Tang Hadien ka tu ka dipor la ban temno ke jingïakhun pergi pai ba coba pai ba wa mi kini kelong ke jing pendapat ba nakabuta kini kipat ba kibala bayudon ngin subhaban yari ke burung ka ko kepa di kipat ba ke subhaban es ki jaka ke bapipidon ngin penlong kini ke program ke bakut akarukam ke itynnad kepa ya baru kipat ba